The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. U President Rangbah ka KSU u samla Raymond Kharjana u la shah kem mynta ka miet namar ka jingjia kaba la jia mynta ka sngi ka 19 tarik u Nailar 2026. Ki pulit ki la kem ïa u samla Raymond namar ba ka jingdon ka jingkulmar ha ka jingïaid rally thuk thuk ka KSU, ha kaba 31 tylli ki kali ki la shah pynjulor bad kawei ka la shah thang, bad ki pulit ki la ong ba ki la don bun ngut kiba la mynsaw namar ka jingshah shoh shah dat ha kane ka kynta kaba ka KSU ka ïaid rally. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah lai skul ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chynna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Husu ki ka gram mo, to da bun ka gram tem e tiar de phi. To kong Bana. Oh, ïa ki bi nga ni ma. Mem ki bi ma wa di. Teman em ja. Mem stel ngam sang kiau kiau kau kau. Mem ini pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wa ong. Hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man lagi ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pat da thrang nga la duh mynsiem, ïa skhet o kam kwah.